Kubor nakaslem jong Dlsa Hima. Shibanta ka National Cyber Security Awareness Month ka District Legal Service Authority Rengkat Katanat Pulit West Jaiñtia ha ka arpo artorik risau kila penlong ka awareness program syapang ka cyber crime bat ka IT Act 8000 halom por di yong pia hol bat lawan ne Shibanta daki wahesh nong kiseng long me bat ki samla u alan yang ti wahesh nong lompor di yong pia kom u shong konor ula ai ki kintin lam khman bat la yo ka jing batai ne ki riu shampang ba kinthop ka muktiar sidakhar member District Legal Service Authority West Jaiñtia kabala batai shaphang ka IT Act 8000 katba ka ai kharpran OC in charge Women's Jowai Police Station bat US Manar OC Jowai Police Station kila batai shaphang ka cyber crime bat ki wei ki thong jong ka ne ka jingalang ka ai kharpran habakren chapang kilat yada jong ka cyber crime kalakin tu yiki Paidbah banom khensting ni boteng ban pentep sheki bor pulen yakino kinu ki Jinghikai lakilong ki baren khnang ban la ban le ya ka badon kam kat badang biang kapor nagalyang US Manar ule thu bakatnat pulen kom Shibanta ban ai ka jingada kabakloi yaki Paidbah badawa ka jingyo jingaram haba tingkhu yakino kinu ki jingsha thombor bat haba ki don hakino kinu ki jaka dial show number iwe ar ubalong u emergency number baki Paidbah kila ban phone habaro arphal sau kenta ban ai jingada yeki kin thai khenna habaki tingkhu hake jingsha thombor la kintu bakin pendan kam dakane ka app ka bakar teng makeup watch ula kintu yeki Paidbah ban download yakane ka apps khnang ban yo jingada hakino kinu ki por video with the ring. When the ring itu video tu capture video pau itu perlu wi one friend. Tunu tu perlu pau jadi 10 friends lagi 5 friends. Lagi 5 friends kamte nasmit nami ki branch nami ini kitna. Teka punishment hai tu onga do tu ring tok tu du nong ring. What yang ngale le sumdur ngayok tu video ngapa aga jadi perlu yang ngale manda hatman punish hal tu ka section yang ka ITA. Yo siang thok bi yo to ki be ki pa kam ta mi ni khna ta ken bom siang thok ki ta ki be ki pa to siang bha bi u kan mo ye ben ni wo to wa da da u khon yang pi le no khon yang wa em ban ta ho share ye ka video le ne ye ka wan ka clip ka wa amu man ko miat ka ni le man ka punishment ka jok wo ngat lang wa wo tu wa ring tu video ham ong ye ki be ki pa ngau khon yang wo distribute wo yo perlu ke kamu ngin bercerita recently hakmat yang madam em gawi ke manbei ong kamu kem yu khon yang khon yang distribute share video kai ke content wo punish bio dari pura bi ke tu ke section yang ada mention katlik 67A IT Act penyo itu one wo distribute one channel itu video ke punishment man